Namar ka jingsahdien palat ka thaiñ na ki daw ka jingshah lehbeiñ ha ki sorkar kawei hadien kawei pat, ka Synjuk ki Seng Samla Shnong Warsan Lyngdoh Area mynta ka sngi ka la leit ban kynduh ïa ka Deputy Commissioner ka South West Khasi Hills District, ka Kong C Kharkongor, ban pynsngew ïa ki jingeh halor ka pule dangli bad khamtam eh ka surok kaba long u budlum jong ka ïoh ka kot. Haba kren ha ki lad pathai khubor, u Bah Sandy Myrthong, President ka Seng Samla Shnong Warsan Lyngdoh Area, u la ïathuh ba ha kane ka jingkynduh ka seng ka la ïoh ban rah ïa ki mat ba kongsan eh kiba kynthup ïa ka jingdonkam ban pynïasoh da ki surok ïa ki bynta bapher bapher jong ka thaiñ. U Bah Sandy u la pynpaw ïa ka jingsngewbha halor ka surok PMGSY kaba 5 kilometer na Pynden Umjarain sha Mawphanrang, kaba la sdang naduh u snem 2009 bad kaban kut mynta u snem, hynrei haduh mynta u kontraktor uba pyntrei ïa kane ka surok khlem lah ban pyndep bad u dang trei tang kumba 250 meter ïa. Te haba dei ba kane ka surok na ka liang jong Madam ryngkat lang bad Assistant Engineer ba la don ryngkat mynta, ki la kular ïa ban khot ïa u kontraktor, ïa u engineer ryngkat lang bad ngi sa shisien pat ban ai da ka jingthoh sha i, ban ai da ka ba u dei ban ai ka jingkular lano yn pyndep ïa kane ka surok. Namar ngi sngewthuh ba kane ka surok yn sa close noh ha u bnai September katkum jingïathuh jong u Assistant Engineer. Ba baroh ki surok PMGSY phase 2 ki dei ban sangeh noh, ki dei ban pyndep hapoh September jong une u 2022. Te na ka liang jong Madam i la kular ban khot ïa i ba in ai kata ka jingbthah lane ka ba in dei ban pyndep ïa kata ka por. Ka surok kaba ar kaba ngi ïoh ban pynsngew ka long ka surok kaba na Mawjai sha Nongumer. Te kane ruh ka jngai kumba 5 kilometer tam. Te na ka liang jong Assistant Engineer mynta i la ïathuh ba sa tang khyndiat ban pyndep ïa ka DPR. Te ïa kane ka surok ruh ngi kyrmen ba mynta u snem yn lah ban khot noh ban sdang ban pyntrei ïa kane ka surok ban khot tender. Te ka bynta kaba lai ba ngi ïoh ban ïakren ka dei ka surok na Norniang sha Nongtnger. Namar kane ka dei ka surok kaba long kaba kongsan na ka bynta ka dong ka thaiñ, namar ba haduh Nongtnger ka dei kaba ngi dang ïa ïaid ïa ïeng bha, namar ka jingïadei bha ha ïing ha sem bad ka jingïadei ha kaba bun tylli ki bynta, hynrei namar ka jingbym don kane ka surok ngi hap ban ïaid shaduh Wahkaji. Ha jaka ban ïaid tang 5-6 kilometer ngi hap ban ïaid 30 kilometer ban poi sha ka Nongtnger. Na kata ka daw ka dei ka surok kaba donkam. Ha kajuh ka por kane ka surok ka dei ka surok kaba connect ïa ka ïoh ka kot jong ki paidbah jong ka dong ka thaiñ. Namar ba 80% ki nong Warsan Lyngdoh ki leit rep sha Kutalaw. Te kane ka surok ka poi sha Nongtnger ka long ka jingkyrkhu kaba khraw na ka bynta jong ki. Te haba dei ba kane ka surok pat na ka liang jong Assistant Engineer la ai ka jingkular ba un sa ïoh ban ïaleh katba lah ban pynrung noh ha kine ki sngi. Te kita ka dei ka, ha kaba dei ba kane ka surok. Te ngi la ïoh ban ïakren ruh sa kawei ka bynta ha kaba dei ba kane ka skul, namar ba Warsan Lyngdoh kumba ngi tip ka dei ka bym don kano kano ka secondary school. Te ka don tang kawei ka secondary school kaba shu kyrshan doh ïap da ki MC. Te haduh mynta ym pat don. Te nga kyrpad ïa i Madam ba in kren lem ïa kane ha ka bor sorkar ba kin pynïoh ïa ka secondary school. Ha kaba dei ba kane ka bynta pat na ka liang jong i Madam i la dep ban phone mynta ïa i DSEO ba in ïoh ban ai ka jing detail ha kaba dei ba kane ka bynta. Te na ka liang DSEO i la invite ïa ngi ban leit ïakynduh ïa i ban ai ïa ka jingpynshai ha kaba dei ba kane ka bynta, namar ba na ka liang jong i Madam i la sngewkhia shibun eh ba namar ba ka jing drop out jong ki khynnah sha katei ka dong thaiñ jong ngi ka long kaba jur. Namar mar ïa dep klas 8 ka mut la bun hi ba drop namar ba kim lah kyrshan shuh ki kpa ban wan sha Mawkyrwat sha Nongstoiñ kumta ter ter. Te ban ïaid da ka jat ruh 10 kilometer kim lah shuh hi ban ïaid. Te dei halor kata ka nongrim. Te kane ka skul kaba don mynta ruh ka dei ka skul kaba shu kyrshan tang da kine ki para nonghikai. Te lada nang slem nang slem kane ka jingkyrshan pisa jong government, ha kawei ka sngi kin ym lah shuh ban kyrshan, te katu ka skul kan shu duh kumtu. Te ka long shisha ka jingduhnong kaba khraw na ka bynta ka dong ka thaiñ. Te na ka liang ha kaba dei ba kane ngi trai ngi kyrmen ban kumba ngi tip ba ka jingnang jingstad hi ka long kaba donkam na ka bynta baroh. Te kumba ka long mynta te ngi la sah khunswet sha kein ha kaba dei ba kane ka tang kita kiba kham ïoh kham kot bad kiba kyrshan kiwei kiba shong ïing briew kiba lah ban leit skul, hynrei lym kumta te ka mut ban shu sah tang ha ka jingsah bieit kumta. Nga kyrshan ba ka dei kaba 100% ka dei shisha ka jingdawa jong ki seng samla. Namar lada ïa ka surok kaba ngi la kyrmen ïa kaba ngin ïoh ban ïaid noh da ka surok rong kaba dang sahkut mynta, imat ngi duh jingkyrmen lada jia ba ka sorkar ka ai lih ïa une u kontrak. Mynta kata ka school education Ka la long ba donkam eh haduh katta katta ba ngin ïoh ïa kawei ka secondary ha ka Warsan Lyngdoh ka jong ngi, khnang ba kin ym long pyrkhaw ki khynnah skul kiba la dep na kato ka UP school. Te nga kyrshan ïa kine ki bynta baroh ïa kaba ki seng samla shnong ki ïalam shakhmat ban dawa sha ka sorkar ïa kine ki mat kiba donkam eh.